Khublei phi baroh, sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka khubor na rynsan ka Ri Khasi. Ha kane ka taïew kaba mynta ngi sngewkmen shibun ban don bad uwei na ki paralok lane u riew rangbah uba la ju ïatreilang bad ngi ha ki kam pathai khubor bad ine i dei Bah S S Syiem. Bah Syiem, ngi pdiang sngewbha bad ngi pynpaw ka jingsngewkmen ba phi la pynlait por mo ban ïakren bad ngi ka Ri Khasi Channel. Lehse ngin ïoh shibun kiei kiei na phi kum uwei na ki riew rangbah uba trei ym tang ïa ki lain pathai khubor hynrei lehse ka jingshakri jong phi ha ka imlang ka sahlang. Khyndiat shuwa ba ngin sdang bad kane ka jingïakren jong ngi, kwah ban tip mo ka jinglong khynnah jong phi, phi ïa phi hangno mo, ka jinglong khynnah jong phi. Jinglong khynnah jong nga te ka dei ha Jaïaw. Mo, te nga heh nga san hangto, nga pule ruh ha Mawkhar Christian, nangto pat te nga pule noh sha Guwahati hapoh Cotton College. Dang pass nangto nga leit service pat, kan. Nga join service. Phi lah ban, kata ka hadien ka Cotton College ne, ka kam nyngkong eh ba phi trei? Nyngkong eh te ka dei hapoh railway. Nga trei hangto, hangto nga trei sa 4 snem tam. Te nangto te nga ïeh noh, kan. Bad nga wan phai noh Shillong. Nangto nga trei contract shipor. Da hadien nangto pat te nga shongkha noh. Nga la wan shongkha noh, kumto nga sdang pat ban join khyndiat ïa kane ka seng Congress. Kum u president, ym dei president, I mean kum convener. Nga long president tang Shillong City, ka youth. Te convener pat ïa ka Jaintia Hills bad West Khasi Hills. Te nang hangto nga don tang shipor hi, tang hangto u 80, 79, 80. Haduh 81. Te tang hi te khyndiat por hi nga shu long ba nga la shang kumto sha dkhar. Nga kwah ban ïohi ba ka dei ban don ka jingai jingmut lem sha ki briew jong kane ka jylla ba dei ban leh kaei, dei ban leh kaei. Te ha kata ka jinglong president Shillong City, te nga ïakren bad jong Bah H A Roy Kthaw jong Bah Altos. Te u B B Dutta te ka por long General Secretary MPCC. Bad i Bah Maham ruh ba don ryngkat mo. Te nga ong ba ngi ai jingmut, ngi ong ngi donkam khyndiat ïa kawei ka institute hapoh Meghalaya. Kane ka dei ka Research Institute of Health and Medical Science. Ha kato ka por ngi ong beit tak kumta. Te thoh ka memorandum. Thoh sha u Venkataraman, u ex-president of India, mynshuwa te u dei u Human Resources Minister. Te ngi thoh sha u, te lai tylli ki jingdawa hangto. Ngi shu ong ba donkam ka railway head all along the border in case of any aggression. Ka don ka jinghiar thma na ka Bangladesh, ngi lah ban phah ki shipai shito. Bad ha kajuh ka por ruh ba kan don ka, namar nga don ha railway nga tip kein ba lada buh ïa ka line ka dei ban don ka revenue khyndiat. Kam dei ban shu leit ban shu kut kumto kan wan thylli. Kan ym lah shan kein ka railway. Te nga ong ba ka don kiti mineral resources hangto. Te ka lah ban tan lang kein. Ym dei tang namar ka ban protect ïa ka ri. Hynrei long ha kajuh ka por namar ka spah ka phew ruh. Te ha kato ka por te ka bun ka jingpyrshah ïa kito kiei kiei mo. Te nga sngap noh. Te sa kawei pat nga thoh lang ha kata ka dei ban reopen biang ïa kane ka Umroi Airport. Baroh shi kato ka khang shuwa. Te kato ruh ki sdang ban initiate. Dei 83 ka wan kato ka suggestion na ka Human Resources ba donkam ban ai jaka ïa ka central government ban seng ïa kato ka institute. Hynrei ha kato ka por pat i Bah Maham bad ïa ka revenue bad ïa ka health ha kajuh ka por. Te ong i khot ïa nga, i ong te ngi leh kumno. Ong nga te leh kumno, nga ruh ngam da don idea po, aïu ba nga pat ju rung mo. Te i ong to, ïa seng la ka seng noh mynta i Pyrshor. I sdang la ka sdang to ka ïa to institute. Ïa ka jaka ba ka leit sha kiwei kiwei ki jylla. Kaba sdang noh to. Ïa ong sting ko mut ïa kane ka NEIGRIHMS ba mynta. Oh, NEIGRIHMS ba mynta. Te nga ïaroh ïa u Bah B B Lyngdoh ba dei lyngba ka jing, aïu, dei lyngba ka jong u ba ka sa wan kata ka jubab na Human Resources Delhi ba i bud hadien ïa kata ka jingthoh memorandum jong ngi mo. Nga tharai ïoh feedback na ine ngam tip tang ba long i ka rukom ai jong i, i thoh da ka government memorandum sha ka central government. Ha kajuh ka por 79 hi, ha kajuh ka por i phah ïa kata te ngam don ka jingsngew ei, at least i bud dien ïa ka kam. Te ka pynurlong kan ïa kata. Te nga sngew ïa i Bah B. B. Lyngdoh bad kumjuh ruh Bah Maham ba la shim khia ïa kita ki kam. Long ba i kita ki jingdonkam ha ka. Long phi ha to por phi la dang tang u Youth Congress mo? Youth Congress, tang Youth Congress. Te nga don tang to shipor. Em, ha rukom phi poi jingmut ban pyrkhat kita kita mo, mynta ka institute ïa kita sama ta por. Namar nga shang kylleng kylleng ka ri India to te. Long leit on duty. Te don ki paralok ki ong, Meghalaya balei ym don kata, balei ym don railway head, balei. Kumta ki ïa kren ki ïa kynthoh mynta kan. Te nga ba nga wan shane, oh, ngan shim kane ka chance kan. Te ïa ta ka dur kan sa. Pynwandur ka. Ke mynta pat phi, Bah Sim, phi bad kane ki mo, ka la heh mynta, ka la dep katu ki building, ka la long kawei na ki institute kiba, kaei ka jingsngew ïa phi mynta, phi i ba kane ka jingpyrshang jong phi ha kata ka por ka la long urlong mynta. Nga kmen da kawei ka liang tang ba nga sngewsih ba ki don ki jingdkoh to. Namar ka NEIGRIHMS hangne mynta, haduh mynta hi, kam pat long kum kaba la ïathuh da ka MCI. Ka daw ba dang bun ki jingduna ki equipment. Ym da dei tang ka jingduna doktor. Ym dei ki, hynrei ki tiar kim biang. Sa kawei ruh ka don hi ki jingpynwit. Jingpynwit, ha. Kiba ngim lah ban tip sylendit mo. Okay, ha. Namar ba haduh mynta ruh ka shu mih kiei, mih kiei, mih kiei, jang uwei, wan uwei director kylla, wan uwei director kylla. Te ngam lah ban sngewthuh kaei ka jingmut. Ha. To Bah Sim, ngi sngewthuh mo ba naduh kata kaba phi, ka dei ka synñiang kaba khraw phi mo, lehse ka jingjar jar jong phi bun, ki briew kim tip. Bun mo. Ki pat ki jingnoh synñiang jong phi ka im lang sah lang. Sa kawei de kane ka MLA scheme ba samtin. Kane ka jingshisha ka jingleh samtin jong nga ka dei ïa kawei ka skul. Mawkynsah ka don katai hapoh Jan Mairang kan. Nga leh donkam aïu re aïu ha shisien sha kato ka shnong. Ha poi kato ka shnong bom u slap. Te nga i khynnah ki mareh ki tap da ka plakot ka khlieh. Ong balei kumne phi mareh shi kumne. La lait shuti, ong balei mo. Ïoh, ym don tnum ka skul. Te nga ruh shu don jingshon kita. Ong te kumno mynta lait shuti. Te nga ïathuh ba jong Bah B. B. Lyngdoh jong Bah Maham, Captain Sangma, im to ka por. Te nga ong, te nga kwah ban leit ïarap to ka skul. Kam don tnum. Te ki ong te phi leit leh sha West, namar ka West ka dei ka stronghold jong ki Sing mo. Ong nga te, ym dei kata, ngim dei ban peit party. Te ngi dei ban peit ka jingdonkam ki briew. Te Bah Maham ïoh ka dei kata ïoh. Te i ri mynjur lang. Te nga thoh kawei ka shithi ba nga ong ngan leit shatai leit ai jingïarap. Te u B. Doctor u ong to ïa leit lang. Leit lang secretariat, ngi shu pan donation na ki minister baroh. Ba kin ai ka bai tin te. Te ym dei ban shu leit shim to kan. Te ki ïa ka synñiang te ki minister to ka por ka dei coalition government wi. Te i Bah Lapang ruh i contribute hangto. Tangba im tip pat ba nga don hangto. U shu rung tang u B. B. Doctor kan. Te don kiwei kiwei ruh ki minister hangto. U Salseng ruh u noh synñiang, Bah Nongtdu. Kito ki noh synñiang lang baroh. Te ngi thied kita ki tin lai ban. Leit thied mynta ïa Mawlong, ngi pynkit da kata ka bus jong Bah Roy kata, ka thaw jong Bah Eldos. Ngi leit shatai. Ngi leit poi shatai te ngi leit. U bom shu la bah ata ka sngi ruh. La katta ruh ngi rah ka rah ki kloi ban ïa wan kito ki briew na kato ka shnong. Te uto u nonghikai ruh nga tharai tip u dang don, kumno ngam tip mynta. Nga kwah ban leit peit. Ka la long kumno ka skul, nga shu ïohsngew ba ka la kiew na ka lower primary sha ka higher ne sha ka high school, ngam tip. Khlem poi shuh. Te nga kwah ban leit shato kan ban shu leit peit khyndiat. Te nangto ka sdang te ma ki dor te ka por dang long syiem jong ka Hima Nongkhlaw. Te don ki briew ba ong i ma une u briew mut ïaleh election ïa nga kan. Nga to ym don kata ka intention hi ruh. Ngam kwah hi ban ïaleh election. Te dei nangto da la long minister Bah Kitdor. Nga i ba wanrah ïa kato ka jingai scheme kin. MLA scheme. Ha jingshisha ka jingmut dei ban ai ki skul, nga jingkwah jong nga hi. Min tang ïa ki skul. Ym dei ban ai ki baduk ki, namar katu phi la i ki ha kano ka dur ki pyndonkam. Hynrei long ïa ka skul te ka don jingmyntoi. Ta ka daw nga leh katu. Sa kawei de kawei ka skul ka don hapoh Mawphlang. Tu na ba Vidyalaya, ïa katu ruh nga sngewtynnat ïa u Bah S K Sun u pursue ïa ka kam. Katu ruh, katu nga shu ïathuh ïa u ba ka don ka chance lada phi kwah ban leh ïa te. Phi beh leh ma phi na dong sha dong. Nga shu ïathuh ïa phi tang kano ka lynti ba phin ïaid, nga shu ong tang ta kai. Te nga ïathuh ïa u ba ka central government ka don ka kwah ban seng skul ni na ba Vidyalaya. Te nangto Bah Sun pat la leh hi na dong sha dong. Na ta ka daw sa long. Ta ka jingthuh jong phi ma. To leh sa kita ki dei ki khyndiat mo kiba phi la leh na pdeng ki kam mo ba phi la leh. Leh sa ki koi mo ka mate lang ki pat ba phi ne program lang. Hanu ka pat phi poi kane ka kam mo. Kumno phi no paralok no thoh khubor. Ka lam ti phi sta mo. Nga ïakynduh i mama, itu i mama jong nga, i mama Lee Harrison. Ba dei editor jong ka Pyrta Lum. Nga shu ïakynduh hapoh Khanapara sien. Ïa u, phi leh ïa u, trei kam truck mul mul am to. Ïa u wan seh sha office jong nga. Te nga shu leit tu kan ïa u. Te nga shong kai tu te ïa u, pynïarap ini khyndiat phi. Te phah ïarap khyndiat ka jingthoh jingtar tu te nga pynïarap lei lei. Da dei nangtu ïa u ta trei noh bad nga seh. Te nga ong to, leh ïa u to, nga trei. Nga trei te, nga trei bad i, i pynhikai bapli. Pynhikai ban thoh editorial kumno, ban thoh ki news kumno. Te la don bad i. Nga don bad i haduh 91. Ïa 91 pat, katu ka offset machine ruh dei lyngba jong i ba i phah beit ha nga, i ai bor beit ïa nga ba ngan pynïaid kan. Te la thied te ka offset machine ruh web ha utu u snem. Ha katu ka por nga run hi. Pynïaid hi ka machine, pyn na dong sha dong bad ka thoh bad ka pynhiar machine ruh na dong sha dong. Te na te nangtu pat wan pat une u Bah Ponen. Uba don jong u Damusa ong, Nongsaiñ Hima u donkam editor. Ong te ngan leit no. Nga pat ong mo shu ïarap mama mo. Te nga ong ki mama, ong mama nga peit ki tyrwa ïa nga mynta mynta. Ïa ong ki leit ïa ong ba nga ruh ba mynta te ka la kham duna ka circulation. Ïa ong ba im da lah than kin man siew ka dor ba bit. Ïa ong to te nga ong mih beit mynta kin. I phah beit da ka jing, i da ka jingsngewbha i khlem i kin. Te ïa ong leh kumno to ka press tai. Ba la seng to nga ong te leh kumno kan. Ngam nang batai namar ba ka don defect mynta dei ba ka load shedding. Ka ktah jur ba ani ta ka dei ym lah ka khlem lah khlieh kan. Ta ka dei te nga join Nongsaiñ Hima. Te join Nongsaiñ Hima trei hangto pat. Nga continue haduh 92. Oh, haduh 2003. Naduh 92 kan. Te hapdeng kine ki, mo phi dei uwei na ki long senior ba ha ka kam palat te. Kaei kaei jing-i phi, ka jingïapher ka kam thoh khubor. Ha kata ka por phi ruh phi bat kane ka juk ba mynta. Kaei ka jingïapher. Ka jingïapher khyndiat ka don mo. Namar ka por ba mynshuwa nga kynmaw ïa u Bah Herman Lyngdoh ba long director DIPR. Man ba nga thoh ki into editorial ki shisien clipping. Te shisien nga kylli kane ba, kane ka don jingmut mo, u ong, wa balei ym don jingmut, ka don jingmut bha kane. Te nangtu namar nga ruh nga don hapoh central government shisien kine clipping. Ngi shim ngi shna ïa ka policy of the state. Ïa baroh khoit ki editorial jong ki kot khubor. Long kaba long concern ïa kato ka state, eh. Kato ka state hold ka local state kaba ngi te sep ma ngi. Ki shim baroh khoit ki local newspaper ban peit ki editorial, nangto ki sa pynwandur ïa ka ban shna ïa ka policy hapoh ka jylla. Hynrei mynta kaba ynda thoh editorial ym don pule, khamtam jong ka Khasi lei. Nga da ym don ba peit tang ka khmat ruh. Shibun nga la ai jingmut hapoh ka editorial Khasi shaphang ka jinglong traffic hangne naduh 86 nga la dep thoh. Nga la dep thoh ïa shaphang kane ka traffic problem ne. Ban sam ka surok nangto na Lyndet Ladki shathie. Ta ban shna ki flyover, shna kine kitai. Bun bym patiaw. I Bah Maham ruh i la kren hapoh House shaphang kato ka traffic. Ïa ban sdang ïa ka flyover mo. Nangne napoh Shillong Restaurant mo, ba don tu mynta shu pynïeng taxi mo ngap. Nangtu ïong kan lan hangtai hapoh fire service. Na fire service kan lan tai High Court. I kren hapoh House, kaba sngewsih ka long ba don ki MLA ki ïarkhie. Ngam kwah ban ïathuh kyrteng ki ïarkhie. Long ka jingshisha kato ka dei kaba i ai jingmut i kaba da biang than ka. Mynta phi leh i ym lah leh i shuh, mynshuwa te dang long. Te ki dei pynba phi i mo katkum kane ka juk i mo ha ka por, sa ka por ngi shuwa ngi, ka por ngi shondur ka ma sait ki Ani, tu mo. Ki ba phi kynduh to ka por. Te to ka por ki don bun ki chemical to sa ka jingsma ki. Lai phi jat. Phi hap don beit to poh dark room, phi develop teng teng la bakla, teng teng kam mih ka dur. Teng teng la lesion shitom da point tun da khlem long la expose kumno lei kumno. Mynshuwa te ka click camera am to kan. Ka dei ka still camera ka to. Ba shitom han na da la dep shna ka to. Ym lah ban leh offset to. Hap shna da ka block. Hap mareh sa ka hoti ban leh shna block. Hap shna sha Saraighat ka press ki don sha Maligaon ka to. Hap shna block sha to lane Assam Tribune. Tang kita artylli ki jaka. Kumba ka jingïohi phi mo, phi long kumba ka jingroi jaka sem ka la roi ba mynta pat mo ngi shondur la don beit da ki digital, kumba ka la long digital da ka khoi ko mynta. Kumno pat shaphang kane ka information, ka jingïoh jingtip jong phi ha kiti ki por bad mynta pat? Ka jingïoh jingtip mynshuwa ka long hap leh beit da ka met. Phim lah ban leh to. Phin da don kano kano jingjia, mareh beit. Nalor kata taxi ruh duna, ka bus ruh duna. Da ka kjat beit. Teng teng ka poi da ka kjat shu smit pat leit barwan. Don ki jingjia. Kumba ha ka miet ka ïong ruh phi hap leit beit. Hooid, namar ka mynshuwa ka dang don ka weekly phi ka paper ka pat dei daily. Kata ka da kam da long ayu kan, ngi lah ban ïa beh em to. Te da la long ka daily pat kumto. La mih kine ki system thymmai. Te wat la katta bun ba ngi leit hi. Da la poi ha field to ngim ju kham ïakynduh ïa ki pulit. Teng khat eh. Kaba don ki jingjia em to. Ngim ju kham leit lyngba ki pulit. Namar ki pulit ki ai la ka jong ka version. Kaba ym ïahap bad kaei ka jingjia. Nga la lap ba ka don kawei ka jingjia ruh kan. Ngam da kwah yn batai than. Ka don ka jingjia shatei shi thaiñ Smit shatei. Nga leit da lade nga lap da kumwei. Da ka por ban ai ka report police ki ai da kumwei. Sa kawei ka jingjia ba jia hapoh Madarting ruh kumtai. Ka jingjia ka long da kumwei. Pulit ai da kumwei. Pulit ki ai da kumwei. Te ta ka daw ka kam da long shuh te kaba itynnad. Long ka donkam ki khynnah mynta ba ki leit tur khyndiat. Ka leit hi da lade. Ka spot mo. Kam long ka shaniah kumto. Hooid, thoh kaei ba ki ong pulit. Ym dei ban ong mano ym thoh. Namar ka dei sa tang ki nongpule kin judge ma ki. Kano ba kin pdiang. Ka dei kata kan. Okay. Ba ïa jait phi la dei u ba slem phi la don teng noh hapoh ka teng politician mo. Nga lehse phi la cover bun tylli ki election mo, naduh kata ka snem. Kaei ka jingïohi jong phi ïa ki election ha kito ki snem bad haduh kine ki election ha ki sngi ba mynta? Ka election mynshuwa te kam long kum mynta. Mynshuwa te ta shu ong ïaleh ta la shong shit naduh ba dang khynnah ki dang khyllung to leh kiew bus beit. Ba dang shong class 1, class 2, class 3 to shu ïa Mareh beit shaneng sharum hynrei ka rukom ïalap election ka don khyndiat ka jingkynthah briew kein kaba haduh ba ktah ki paper mo. Paper ba dei ban long neutral. Hynrei ki don pat la ki jong. Kum pyrta lum shuwa support APHLC. Ta lyngwiar HSPDP. Ta don sa ka kynjat shai ka dei sa PDIC. That way kein kato ka la kham pher, ka la kham itynnad mynta khyndiat. Tangba long ba kato rukom ïakren pat ka la kham itynnad shisha ka rukom kren, hynrei ka rukom ban ïa thong ïa lei lei pat kam don kein. Hynrei mynta tang ka jingïathong beit. Ïathong beit ka uta ba lah katta, uta ba lah katta. Tip ba da lah shisha ne bym lah ruh ym tip, ba shu ïa kam tu ruh ym tip. Ha. Te sa pynïaid ha kata ka por ba phi cover phi ka election mo, ki 79 ki 80s. Kumno pat shaphang ka jingpyndonkam ïa ka pisa mo, na ki candidate ban sam shi paidbah, hato pat ka don ne kam don? Oh, kam don, kam don. To kam don phi. Kam don, shu don tang itu shu ai sha teng teng ki synñiang hi para ma ki. Nga lap ïa kata kein. Hynrei mynta te nga i shu ap ba uno ban theh ban in ïoh ai sha ai khawai dawai. Shu tam don phi kata. Kumno pat shaphang ka, imo, shaphang ka role jong ki paper kato ka por, mynne phi ong mo, uta ba don, oh, kata, ka role paper kato. Te kaba kham khlaiñ mynshuwa hi dei ta ka Nongsaiñ Hima bad ka ïoh Pyrta Lum. Te mut ki don la ki jong ki party phi ong mynne. Ki don la ki jong ki jong party ki support tu. Kam em haduh katno ka influence ki paidbah te ka kor ka por. Lehse ki Kato ka por ki briew kim da pule than ka khubor phi. Long shipai wei ar, wei ar tang kitu ba la kham ayu. Ba la jumli ne pule ka khubor kumto. Hynrei ban ong kum mynta te ki briew jan bad khot bad ka khubor. Mynshuwa te dei sa tang ba shu leit kumto shu ïalap beit election ki platform ki rynsan. Shu batai beit kata long ta, ta long Congress ka long ta, ta u HSPDP ba long ta. La shu ïa kawang kti beit to don ni. Sa kawei mo Bah Syiem, kum uwei na ki senior phi la cover lehse da ki bun bah tylli ki session, ki assembly ne district council mo. Kaei ka jingïohi jong phi ka performance jong ki dkhot, la ka long hapoh assembly ne hapoh district council ne? Assembly te district council te ngam da kham ayu eh than, ngam da kham leit cover. Hynrei ka assembly te nga peit mynshuwa haba kren u speaker tu da kat speaker sha nga dei. Um ju kham ai lad than ban kren, phi kren beit to the point. Lada phi la kren shane shatai, u phah shong noh, u ong ai beit tang ka jubab ba dei ban jubab. Phim lah ban ong ba ngi thuh khana ïa kato, kato, kato. U kylli ïa kato jubab beit thik tang kato bas. Hynrei mynta te ngi ïathuh khana man ka pyrthei ka mariang ka shu bam ka kato ka por. Ban ïakren kiwei kiwei ki kam ïoh kren shuh ka la shu lap sa ka por mynta. Ka jingkren kito ki nongmihkhmat mynshuwa ruh ba shongkhia ka. Kim ïa hla, kim ïa tang ba ki ïakren mynta. To ki ïakren ïa ka jingdonkam te ki ïa kawang kti beit kein. Tang ba long ba kam long ha kata ka dur ba un shu ïathuh khana, shu utu ba jubab, un shu jubab ter na ka liang ka sorkar, shu jubab sah nto. Hynrei donkam ban buh da ka por khyndiat, da buh por, i bun ki tuh por. Te kato kam itynnad kein. Hynrei mynshuwa pat ka long state. Thik, thik. Kam ki jingkren ki long kiba pasoh. Da biang bha. Kim dei kiba shu kren random to. Te ki don ruh ki, ka shi mih barabor kine ki records kiba dei shaphang ka assembly kein. Ka ki buh ha ka library. Hynrei mynta ngam ju issue. Te ka ngam tip ki dang shon, kim ju shon ki speech jong ki minister barim bad kine ki MLA barim. Mynshuwa te ki don beit. Hapoh assembly record. Assembly. Ym dei tang assembly, te central library ruh ki supply. Mynta pat ki sah tang tu barim hi. Phin da leit peit ki don kito ki barim. Hynrei kiba thymmai ym don. Okay. Te ngi sngewthuh shibun, ngi sngewthuh mo ka jingkren jong ngi bad phi mo, lehse ka por kam shah ïa ngi ba ngin pynjong. Iwei khubor ba khot, ka khubor ba ban ai lehse sha ki nongthoh khubor jong ka juk ka mynta mo, ki para samla ba kumjuh ruh kum uwei mo, ba la shu don mynta ka wanrah ïa ki project ka khubor ba ban ai ki paidbah ki peit ïa ka program jong ngi ha ka por. Nga shu kwah tang ban ong khyndiat ma ki don katto katne kot khubor. Ka jaka ba kin thoh ïa ka khubor, ki ai la ka jong ka opinion, ka jingmut la jong. Te kam ïahap kato ka jingshisha. Ki la dei ban ïoh namar don kiba bakla kumto. Ym dei ba ki leh khnang ba plie long. Ka shu long ha kata ka dur ka shu, teng teng ka don ka jingsngew na lade te. Kum pyllait la ka pyllait. Hynrei ka donkam ruh ïa ki ba kim dei ban long kum ki ba kin shu buh nud ïano ïano. Tharai ki la isih uto u briew kim thoh shuh khubor kam dei. Hynrei ki dei ban thoh la ka thoh, kata ka jingisih ka ïaid la ka jong. Ka long ka kam shimet kata ka ïaid la ka jong, hynrei kot khubor ba phi hap pynpaw sha ki paidbah. Phi dei ban ai beit ïa kaba dei ka khubor, ym dei ban leh. Kita ka kwah ban ai jingmut hynrei. Te Bah Seng, khublei shibun nga sngew ïahap ita i jingkren jong phi mo, kaba pynkut phi ong ba kumno to khubor ngim dei ban buh nud ïano mo. Kumno ka jingdei shimet jong ka ïaid la ka jong, hynrei ka kam khubor ka ïaid la ka shimet. Khublei shibun Bah Syiem, ka jingpynpaw bor jong phi, ngi sngewtynnat shibun ba ngi ba ki paidbah ba peit ruh kin kynmaw ïa ka kam phi la leh mo. Ym dei tang kumno to khubor. Khublei shibun. Khublei shibun.